Ku ki kun samla baro ki badan nak state Meghalaya ki kun nya complete dengan ka bentip sepi ba na du ka khat wai tarik phala ban download ya ka admit card na po website jong ki police te komta la tho ruang ni ba kan sedang no ya kya jing mare na du khat phra tarik nombar ar cha usau tel karpat bi candidate baro sai pendap apo khat khandai minute nomor kitu ba pendap khat khandai minute sepo inyo forma khandai khat khandai minute sisakan hijrang kala nang ot kima kindiat hat kumta hadu ar pusau pat kadang qualify phi bat bidang yo panlek ki exam ne on poi sudu personal bat nomor kata kun bha nomor record chong olympic ru upoi kumba khat ar minute tam khlain du le si don pat ki bala adu khat sau minute hapok olympic hindai kalong ba shisha ban pendep khat khandai minute hindai yo bas smart kamdon ching ru em kalong hi wasuk hindai yo bachai tu bus thap bat ulej marem tu sanraun rau usong no thiano bat ungi na sarut ulej no sieng uturu kumtar udani hindai dalong wala lekum sikwe pat ki jala kiling khna sin ba pithap smabha hindai practice namar makan namlong ka balen ai ka ching kwa ka jong phi ban long do ka jing kmen ya ka jing ka sema ba i bagi kon gilong basmat khubai shibon